Hallelujah. Para bangai be ngapediang fi ngapediang singo bahai fi shikane ke jing shikri jong yo try daga jing ke jo belai daga jing ke jong jisu daga jing utrai uba belai jong jong piu Jesus Christ daga jing ke ngapediang ngapediang singo bahai fi hakane ke por ke bekenta ngai ku belai pi ke long kpa ngai ku belai pi ke long kami ngai ku belai fi ki kun samla uwai pui barok jong kane ke por ke bekenta hake kerteng ke batiang bat ke bem ke badan ke bor ke jong try jing belum Jesus Christ ngai ku belai pi kane ke por ke bekenta ngin poi ke benta ke bagini sha skor ke bagini yo sngau ika kubor ke jong try ke kubor ke jong belai hakane ke por ke bekenta ngai yo weri pi ngakan tui pi tungin shim ke kabu ngin pediang ke kalan ngin shim ke kabu ngin pediang ke kalan ban pen krek no ki pla ke bakan jaman sim ke jonga ke jong pi ban kan show ki kubor ke bakan jaman sim ban kan show ki kubor ke bakan jablai haki pelaman sim ke jonga haki pelaman sim ke jong pi hakane ke por ke bekenta ka kubor bau mun sim khoj ublai ubu aka donut janga ke bangadon ban sama pedeng jong pi kane ke por ke bekenta ujisu ui yefi ujisu ui yanga pitip na ujisu habau i yanga habau i yefi wan chi ne ka slakan do perthai ujisu wan chi ne ka perthai namaru i ye pite u i ya ngate lada unu blai jo nga jong pi lada i ya nga lada i ye fi unam wan chi ne ka slakan do perthai namaru i ya nga namaru i ye fi uyo i ki jaj ben riu barok ki jing thau ki babaha ki jong blai ki jing thau ki bakodor ki jong try kela kelalong ku mustai ke baap ye ki kalong setang gading ban bam mi ustai hereu neu jisu uba i jonga u jisu ba i jong pi usngau sun ai yanga usngau sun ai pi daga jing jing wa chi ni kasla ka do perthai u no daga khat sim ka jong u no daga buram sim ka jong u no daga syuki sim ka jong wan chane banwat yanga banwat ifi habau syam yanga syam pi open sum pen sahaj yanga usap spany ke jingmong ke jonga ke jingmong ke jongpi namaru i kokin men ki para ujisu u i yanga u i yefi haba ujisu i yangi usha shitom ten ka benta ka jonga usha shitom na ka benta ka jongpi uba ikading pna haka terpeng ka jeng uba hok uba khoi uba baha uba shisha uba mdan ka jing duna usha le beng de usha kran beng usha nyau beng upong ka persiap siap uba ikading pna kiprek ki basam ki ki jongo kiprek ki basam ki jat ki jongo usum ubadong ki singkreng ki jongo usum ki dung ya singkrong ki jong trai jongi kene baro da ka benta ka jonga
Nak benta ka jong pi. Ban pen me ka snam u baloi loi. Ka snam ka bajingam ka jong trai jogi. Ka snam ka bakentang ka jong jisu. Ka snam ka bakhoi ka jok belai. Nak benta ka jonga. Nak benta ka jong pi. U jisu ba ik nang kong ya nga. U jisu ba ik nang kong ya pi. U jisu ha bau ik. U le rengkat da ka kam. U ik. U syak sitong. Namar jonga. Namar jong pi. Menta bedengi singau thok. Bau jisu ba ik nang kong ya ngau jisu ba ik nang kong ya pi. U jisu menta. U ong ya nga. U ong ya pi. O nga i ya pi. Nga ai la ka jing em na ka benta ka jong pi. Pi. Ayu pi ai ya nga. Mentang ini ban kali lah deh. Mentang ini ban pej ya deh. Mentang ini ban siau thuk. Nga ong ya pi. Toyo api ka ni ka jing siau thuk ka ni ka wei. Toyo api ka ni ka wei ka jing syampang. Toyo api ka ni ka wei ka jing tiap. U jisu ang. Ngala ai ka jing em na mentah ka jong pi. Pi ayu pi ai ya ka. Tungin ang ban yu i la de. Tungin ang ban yu i la de ka ai ka bangila ai ni ka bantau try. Ya ka ai ka bangi ai yu belai. Pej ila de mentah. Yid ila de mentah. Sisyapi i nyam yu jisu. Jisu bade nengkang ka bau khot ya nga au khot ya pi. La de pi i yu. Ni hap kala bumut na ki pop jong ni. La de ni i yu. Shisha. Ni hap kala bumut na ki pop jong ni. Snam. Kala flay na lum kalbari ni ka snam jong try kan pensimpan sahat ya pi. Jisu bade ong ngai pi. Dong ini puli ya kata. Naga gospel jong Lukas cipiolunang kada khat ka baar punya. Pelit ke Bible jong pi. Sngap. Jisu kuah ya nga. Jisu kuah ya pi. Jisu kuah ya nge. Uang kum ne. Uteliat hu barul ong. Men i yo try ubo belay jong me. Deka donut jong me baro. Bat deka mensim jong me baro. Bat deka bor jong me baro. Bat deka jingmut jong me baro. Bat yala upara marjan kumbai yala dia. Kini kintin Jisu am. Kini kintin Jisu Quran yang ni. Kini kintin bo Jisu. Kebodok hot yang haya pi. Shisha kena kapor kebekantanga ong ye pi. Lada pi i yo Jisu. Mentang lada pi i yo Jisu. Lada pi yo i lada baga jiem ga jong pi i yo Jisu. Lada pi i lada pi long lagi breu ki ba i yo try ki ba i yo belai ki ba i yo Jisu ki ba i yo khunrat ki ba i yo sim lada pi i yo belai. Lada pi i yo belai. Habadan ka jing gidan ang ban ai U Jisu i na ka banta ka jongau i ye pi u IT la di halor ka ding pina. Mentau la dengi i yo Jisu la de pi i yo Jisu kai ka pila ai yo Jisu. U Jisu syampan na pi kaspa ka po. U Jisu ka wei pan na pi. U Jisu ka wei pan na nga. Upan lagi. Shisha haka ni kapor ke bekanta lada pitip yelade lada pi itu yelade lada pi yelade la pi yo try pi yo Jisu pi de ben ai ga GM ga jong pi shu Jisu pi de ben ai ga GM ga jong pi shu Jisu ka jing haba don ga jing ga de ben ai lot haba don ga jing ga de ben brad lot ga ben ai lot
Shisha ka ke por ka kanta la da piinyo jisu la da piinyo blai la da piinyo troi ai ba ka jingam ka jong pi bo jisu da yo lut ya ka donut ka jong pi ben ai lut chau jisu shisha nga ong pi la da piinyo blai la da piinyo troi la da piinyo jisu ai ka donut jong pi show blai ai cái chính mình berkat trong pisau belai, ai cái keti trong pisau belai, ai cái kejat trong pisau belai, ai lut baro ke rengyang ke trong pisau belai, ai lut ke jengem ke trong pi baro pisau belai. Kini kau ingat dan ong fi, ke jengem ke trong pi, kini kau berkordor, kini kau berendor, ubelai de kain kor, una nyokor, ke jengem ke trong pi, ke perthai kam dei hok ban yo ke jengem trong pi. Ki jing sngom ha ka perthai kam dei hok ban yo ka jingam ka jong fi u shaitan dei hok ban yo ka jingam ka jong fi mano ba dei hok ban yo ka jingam ka jong fi u dei u jisu u dei hok ban yo ya ka jingam ka ba koridor ka jong fi ya ka jingam ka ba ramdor ka jong fi u jisu dei hok ban yo ka jingam jong fi ke shisha ke por ke kata la da piinyo jisu la da piinyo troy la da piinyo blai ai ba ke jingam ke jong pi show jisu ai bo jisu un yo lot ke jingam ke jong pi u jisu u ba de hak ban yo ke jingam ke jong pi u jisu kren yo petros naga gospel jong Yohanes ar pawele nang nakhat ke bakat san Jisu ang yo ko Simon ukono Jona me kam it ma me yanga ban ye ka spa ban ye kini ke baro hakare ka sla kande oportai hato me kam it ne em yanga Petros usyakri yung try nang bud jong blay banget jong blay uang ba ya uang ukuran bet baru uang bet ye ka badan ka donot ke jong ukuran bet uya thu bet ye ai ka ta ka badan ka donut ka chung wong hoi try nga i ye me tip ta ablai me tip ta ko try ka banga i ye me u jisu ang yo shisha la da mi i ye nga shisha la da long ka donut ka chung ka ba i ye nga la long ka ban sim chung ka ba i ye nga ba ka jingam ka chung ka long ka ba i ye nga ka wai ka dong ban ong ye fe to psa ikon lang para banget be Jisu ong ngala ai la ka jingem na ka banta ka jompi pi ayu pi ayanga nga i pi ngala sha shitom na ka banta ka jompi pi bede ka ayu pi sha shitom na ka banta ka jonga para banget be om day ye pi tang ban nget yu Jisu la da pi i yo try la da pi i yo blai la da pi i yo Jisu ni de ban sha shitom na ka banta jong u Jesus Christ Filipi chilanong nakot ka baar pe kundai naba happy la ai nakabanta u Jesus Christ naba happy la ai nakabanta u Christ kam day ye pi kam long ye pi tang sungai tang ban ngai Henry ka ba day ye pi kalong ka ba day ye pi ka ba shisha kalong ka ba day ye pi pinsha shitom na ka ba tau try you right try pinsha shitom na ka ba tau Jesus pinsha shitom na ka ba tau Jesus Christ kum na pinsha shitom na tau Jesus Christ pi menta kene ka met jong pi how pila IT how try ang try shimenga belonging au kulai jong me Syang Jisu halor jong ngakit ye me kaleng ngapen benai ka burom jong me ngapen benai ka khubar jing pen em jong me ngapen benai ka hima ka jong me Syang Jisu halor jong kit yu Jisu kat se ka pidon kit yu Jisu ka jingem jong pi kat so pilai la de pilai support hero kid yo Jisu
ladingi lek syakano kano jaka kit yo jisu haga jing em ka jompi kit yo jisu haga jing em ka jompi naba hapila ai ne ka bantau Chris om tang ban ngai tau handa ka de ya pi ban sha sitom ne ka banta ka jom u jisu u I yanga u sha sitom na menta jonga nga hane ka por pi ha ka por la dangi I yo jisu ngi de ban sha sitom na menta u jisu Christ ngi de ban sha sitom na menta u trai ngi de ban sha sitom na ka banta ka jom belai ki kam ke apostol khandai le nong de khot ka bakhat reu u belai ukuran lang ba ka khtien ka jong yang alam ye pi kumbolo jit yo way unong kit kitin siem ka jong u apostol Paul u shekri bala sha sitom na menta u trai bala sha sitom na ka banta ka jong Jesus Christ sha sitom na menta ka gospel u trai o ngan pen I hau bun kei ke bau de ban sha na ka banta ka kerteng ka jong bala jit jong belai ngan pen I hau u belai la pen I ngau belai la pen I pilang ba ka khtien ka jong ula keren yang ngau la keren I pilang ba ka khtien ka jong ya de ban sha sitom na menta u trai pi de ban sha sitom na menta u trai kai ka bangi ayu trai to pek ila de pi ka ai ka pi ayu trai pi tip e ka jing shisha ni tip e ka jing shisha kene ka jing shisha kene ban kit ka jing em ka jong ita kene ka jing shisha pi ban kit ka jing em ka jong fi kat siba pilek haga jaka bela jong pi kit ini ka jing shisha kat siba pilek to kit ka jing shisha Yaroi try. Hallelujah. Hang no fidon. Ada pi I yo try. Kid yo try. Hang no fidon. Imbar try. Ka jing shisha. Lada pi don kata ka donut ka ba shisha ka ba I yo try. Ka jing kam ju shapting. Ka jing kam ju sngaw le rain man ply try. Ngam singaw le rain man ply try bala map ya ka jingi kam ju shapting man ply try la da pi you try pim shapting man ply try ka jingi ka kaindo ka jingi ka raikot haba don ka jingi yang ka don ka jing shlor haba don ka jingi ka don ka jing shlor haba don ka jingi ka don ka jing troy minot haba don ka jingi yong ka don ka jing troy shitong haba don ka jingi yong don ka jing troy de ka ba ai tilut haba don ka jingi yong pitip nem haba don ka jingi chisha la ban yai ne la da shisha menta la da pi yo try pi ai ne ta ka jingi kam ju blat ka jingi kam ju blat ka dalale kam ju blat ka jingi ka ne ka jingi kam te ka khom mi fi pila ban yai ne balai ki bergi faidin no try ka kim don ka jingi ka ba shisha yo try ka jingi kenjri jeng ka jingi ulong bas kamba kenjri jeng ka jingi ulong bas kamba yaroi try ngai nam ye kana kenjri jeng ka jingi ulong bas kamba shisha da pi yo try da pi yo try kapor ka bakor ka ubun ka fin ai show try mar kana ka jingi ka mayan ba ka jingi te angai na pedeng yo fi pis ngau thu kamba ma fi ba bat pila ngau thu e ka de ka jingi ka ba shisha ni ban don ka ta ka donut ban long ka ta ka donut ka ba shisha ban I yo try bangin yo ka ta ka jingi ka ba shisha yo try ka mau jisu la I ya na usha stom ne ka banta ka jonga ka jong pi ni mentang in I yo try
la dagi I yo try ngide ban IT ni ka jing em jing show try ngide ban sha shitam ni ka ban tau try pi ban sha shitam ni ka ban ta ka jong lai nga ong ifi kat kum ba pi bet pin yo on pi bet akado pin yo on ik ba put pi bet how mun sim pin yo on ik jing bam ji kon ye roi try kat kum ga jing le jong pi pin yo pin ka bai nong on la wan try kat kum ga jing try ga jong pi kat kum ga jing try jong e on la wan try pin yo pin tengah ong ipi shua bo try one shua bo jisu one tungin tray dap ya ka kam jing pen em jong try tungin tray kam bhai ka kam ka jong plai ngin om sngau thai ngin om yale kai tungin en tray shitang nam ta kam jing pen em jong try shim ne ka khubor lang ka jing ka khui fi yang ibarat lang ka ka por ka bekenta nam ta ka boram jong plai